Tdong la kha balang Katholik, ba bun kiba ngeit Katholik hana mynta ka sngi ym long bam doh. Tang ba bam sakramen pat ha ïing mane bam ïa ka doh Jisu, dih ka snam Jisu long. Te ka mut ïa ka doh masi ym long ban bam. Nga peit mynta ka miet nga pyni phi. Nga shet shi peit full doh masi leh mynta ka sngi. Peit kane doh masi suda. Kan mo ka blei balang Katholik, ka blei, kane ka blei aïu aïu kane, te ngi ngi ïa bam ïa kane ka blei jong ki. Namar ba ki Katholik ruh kim long bam doh mynta ka sngi. Katba phi mon, hynrei ngi lei ngim khang. Ka balang ka shu maham ba ym long ban leh kumta kumta de. Te ka shong pat ha kata ka dohnud ki briew. Te lada phi mon ban bam, ka balang kam lah ban deng. Ka balang Katholik jong ngi phi tip, lada u briew uba sait lah, ki shu wan ïasyllok, ki shu wan ban kyntu ba ki kir na kita ki kam basniew. Kir katba lah na kita ki kam basniew. Kum ki briew ba dih kiad, ki sneng. Kum ki briew kiba pep jingïaseng, ki sneng. Ki ïoh kata ka jingshet doh jong phi ka dei ka jingleh pyrshah. Hynrei ba da kata ka doh masi ban ong hi ka blei Katholik kata kam lah long. Ïano ïano kren beit tang ka freedom kumba nga mut ban pynsngewthuh. To phin beiñ kumno ïa kano kano ka balang. Phin beiñ ïa uno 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 u briew. Phim nang ban beiñ, phin shu beiñ lut tang ba dei u jait bynriew. Te nga mut ban ong kumne kan. Haba phi dom ïano ïano, beiñ tang ïa uta uba phi dom. Phin beiñ kum mynta phi beiñ ïa ka balang Katholik. Kumno haba phi dom ïa u Phadar, Phadar Rangbah, uba dei uno uno kan sha Phadar, uba kyrteng uno uno Phadar. Te phin beiñ baroh ki Phadar. Kam shu hap phi dom ïano ïano, beiñ beit ïa uta uba phi dom. Ka jingmut ka long ba phin sngewthuh ban beiñ. Haba phi nang ban beiñ, haba phi kwah ban beiñ briew, te beiñ ïa uta uba phi dom. Te ngan pynsngewthuh ïa phi ba phin beiñ. Shu buh ma phi phi dom ïa nga, beiñ ïa nga. Wat beiñ ïa ka kur ka jait ka jong nga, wat beiñ ïa i mei i pa i jong nga, wat beiñ ïa ki hynmen ki para ki jong nga, wat beiñ ïa ki khun ki kti ki jong nga. Nga mynta phi phi beiñ ïa ka balang Katholik. Nga ngam shym kren ba ka kur ka jait ka jong phi ka wan beiñ balang Katholik. Ngam shym kren ïa ki bahaïing basem ka jong phi ba ki beiñ ïa ka balang Katholik. Ngam shym kren ïa ki khun ki kti ki jong phi ba ki beiñ ïa ka balang Katholik. Nga kren hi tang ïa phi ba phin sngewthuh shai. Nga khlem beiñ ïa ki hynmen ki para jong phi, ïa i mei i pa i jong phi ba ki beiñ ïa ka balang Katholik. Ngam shym kren. Nga te ngam shym beiñ hi re, ngam shym kren hi re. Namar ba nga khlem don daw bad ki. Te ïa phi ruh ngam don daw. Tang ba long nga shu ong ba phin kren kumti ha ka balang Katholik, te ka mut kam long. Hynrei ka daw sniew da kumwei pat da kam don. I don beit tang ita ba phi kren beiñ ïa ka balang Katholik. Te haba phi kren ïa ka balang Katholik, ka mut nga don ka jingktah. Te ka mut shu ong noh kumba nga la ong ha kata kawei ka video, haba phi dom ïa ka balang Katholik ha kano kano ka dong, kren beit ha kata ka dong. Phi dom ha kano kano ka parish, kren beit ha kata ka parish. Wat ju kren ïa baroh ka balang Katholik. Tang ine i kyntien ngan pynkut noh.